Kala jiki election MLA Arja Arpulai kala nang rehem na kawai gaski sa kawai pat kamta mapo ka umsning assembly constituency hakabalami sa kasur ka jingthrang jaki nongkit kam ki hajar ki nongkirshan jaka kinhon jaka umsning constituency people's forum ban phale yeso no yoba sunshine makri bat baro kum ka kinhon shaka seng United Democratic Party bat ban airang ki election MLA na ka seng UDP ya kan ye jingthrang la pinsawa jam ha ka jelang jaka Central Executive Committee ka long ha ka apnyo tri gujlio aja arpuar ha ka shinong nong thamai umsning ha ka bala sakhi ber ki spang tino ye lam pati hajar ki nong kershan kilawan ban shimbenta ban pinpau ye ka jo ka jingthrang ban le ye so no shaka party UDP na ka benta ki election MLA aja arpulai ha ka ni ka jelang na kaliang ki nong ye lam ka UCPF ha ka jingkran paj ba kila pinpau ye ka nong rem halor ka jing ango jong ki ban lit pinyes no no shaka UDP ka bade ka wei ne ki seng reulum ka bala rimtam bar ka bapau bha ha ka kam senchar khadar Henry ngamdu munsim ngayat baik ngatrishtum ngale ke iba dokam khamtam banyak berpinstunat ipa iba ban yo ka jing sinya ipa iba bat kitim jungahi kala itrishtum hadin katu kani pa how February khatrat ring nila yo ban form ya kani ka UCPF hangni hapo ka compound haka habang nila yo ban bu ka parents body nang tungis dang ni ka ban yo bu ka parents body hapa khatrat ring ufrai February arja apwe o arja apar nang tu pat ter nila yo ban form yaki nila yo ban pekha ka tanat jongka women swing but youth wing haka santrik April arja apar tenang tu ter nila yan lakatu ka ni penai mendapat labun kitli ki unit ngatrai i secretary lapan pau ip lapan yo ip ila ai ka details bahadu kanung ila yat te nakleng jungahi nyimpat kut ninang yat kapor kanang bun ninang yat tandru penai kiwi ki ong saw penai hindai ngapat personil andru penai ila yat ngeduk Disember te kapor kanang don so andru nyo penai te ninang yatri sutom arsya bat bakum baki kiran ki perlok juga mana bapin David Skotrai ya kakam kamtam kinong kikam jungi badan huni ngaru ki polling board bat ki unit ro bat kumjuro ngni kidon ki perlok perjor ki bang padon ha ka polling board nane ki unit ki badi po slong thau jungi ro ki laidon lang huni te nagliang junga hi ka bapin ya trishtom bapin trishitham bapin trejanai ba ngamroi ngamnom la ila ai Henry kajing ya sinyak jumpi kajing ya teli jumpi ni la ban poi shu ka thong kajing job hi jongi ka shong hakti jumpi kinong kit kam